Haka audition jangka Riboy Superstar balak pelang mentah kasih ke santri unailor haying derbar lom roman umsneng nak sakhi ka jingwan tu jongki rudan sap nak kathany umsneng ki balawan shkhamat ban pen ialah ki sap ki phong ka baki don kumban super kan mawi ka Riboy Superstar lak penyai ka LSM Lee Production ban nakal yang kinong penyai ki lapan tip ru syaki rudan sap kathany boy rembong bakin wan syaka audition ka ban salong khatway terik unailor arjar reply bat ya ka jaka on penlong kong mam building mar persya bat ka ying mane katolik boy rembong lum dekla haka por khatway bejem stap mentah hang ni ngidon ya ka audition haka rong ka baar ka penengkong ina adep ban le hang ti ha nongpo ti mentah kasni pade ngidon hang ni ha po umsning na benta ban sim ya ka audition jong kini kena jong ka tham riboy ki jongi kiri don sap ha kene ka program ka bangi penyat mentah kadai ka bangin sim ya barok ki sap ki phong jong ki khun samla ki hap ki barit bat kiri rong ba rakum ju ti kani kadang datang ke audition ke bangin digit naman ki dong jong ka Riboy district te mentah kasih don hang ni hapo umsning te haka kharwai tarik padengin don hang te hapo boy rembong te kum ka jingkapat ane ke jingpentip langsha ki samla lane ki rangba ki hep ki barit ki badang kwa banisim banta ki bamyolat banwan hang ni hapo umsning te pidangla susu ban wan banisim banta hang hakati ke audition ke bangin sepelong hapo boy rembong te ngikot iwer baro ki nongsong snong jong ka Riboy district pila banisim banta hakane ka program namar ngi jit kerpang tang na banta ki nongsong snong jong ka Riboy district kami babe kami dengan jana si okiba